Khublei shibun ïa phi paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ka channel ka jong ngi, kiba la ïa pyrshang ban jubab ha kane ka taïew ba la dep. Te ngi kwah ban pynshai khyndiat na bynta kane ka taïew ba la dep kaba ngim lah ban ïoh ïa u nongjop. Te ka daw ka long ba ki don saw ngut, namar ngi jied tang iwei iba dei nongjop, te ki don saw ngut kiba ka juh ka point. Te kumta ngim lah ban ai ïa ka khusnam ha kane ka taïew ba la dep. Te ka jingkylli kaba ngin sdang mynta ka miet ka miet nyngkong ka dei, ngin bteng biang, ngin ñiew ïa ki point, ïa ki vote naduh kane ka taïew ba la dep. Kito kiba ïoh ar vote ruh ngin total lang mynta ka taïew. Kito kiba ïoh lai vote, kito ki saw ngut, kito ruh ngin total lang ha kane ka taïew kaba mynta. Te ïa ka result ngin sa ai ha ka miet Saitjaiñ. Te nga kyrmen ba ngin sa ïoh ïa u nongjop lane ka nongjop ha kane ka taïew kaba mynta. Namar ngin join lang ïa ki point ki jong phi na kane ka taïew ba la dep. Bad kane ka taïew kaba mynta ngin total lang. Te hangta tharai ngi la ïoh hi ïa u nongjop lane ka nongjop ha kane ka taïew. Te i Bah Ambok in sa ai ïa kata ka jingkylli ha kane ka miet. Namar nga ngam don jingkylli, te i Bah Ambok in sa ai ïa kane ka jingkylli, te nga kyrmen phin sa lah ban jubab bad phin sa ai ïa ka answer kaba dei. Te Bah Ambok, sngewbha ban ai na kata ka jingkylli ïa ki, namar ki la ap naduh mynne. Te ai na. To kumba i Bah Shyllai la phai nga ban ai ïa ka jingkylli, te nga ruh ngam bun ktien shuh, te ngan ai direct ïa ka jingkylli na bynta jong phi. Te kaei kata phi lah ban pynkheiñ tang ba phim lah pat ban ktah? Ngan ong biang sa shisien. Kaei kata phi lah ban pynkheiñ tang ba phim lah pat ban ktah? Tang kita hi ka jingkylli na bynta jong nga. Khublei shibun. To, i Bah Ambok i la ai ïa kane ka jingkylli kaba nga ngeit phi la sngewthuh. Namar i ong ba ka jingkylli ka long kumne. Kaei kata kaba phi lah ban pynkheiñ tang ba phim lah ban ktah, ka mut, phi lah ban pynkdiah ïa ka hynrei ban tbat ïa ka pat phim lah. Te ka dei kita ka jingkylli kaba i Bah Ambok i ai mynta ka miet. Te lada don ki bym shai, sngewbha ban phone ïa i Bah Ambok hi. I la ai ïa ki number hangto. Te nga kyrmen phin sa ïoh ïa ka jubab kaba dei ha kane ka jingkylli ha kane ka miet nyngkong kaba mynta. Te tang kita, khublei shibun, good night.